ngai ngu yu blai se sin ne ka por ka bamenta ya ka bangayo ban ya kren bat pi na ka tin ka jong blai ba ka tin jong blai hi ka long bi ka ba im ka ba don bor ka tin ka jong blai ka kham nep ya ka no ka wai lam ar liang sati ka tin ka jong blai ka ai jing shai ngi ka tin ka jong blai ka ai he ngi ya ka jing im ta dei ta bangi don ya ka tin ka jong blai ngi sngu thu ya ka no ka ba dei ya ka no ka bam dei ta dei ta ha bangi tip ya ka tin ka jong blai ngi tip ya ka jing shisha ba ro mar dei tang ublai ubala ban yathu ubala ban batai ya ka jing shisha ta dei ta ga ne ka sngi ngakwa ban ya kren bat pi na ka tin ka jong blai nga song tanat ba ba nga puli ka tin ka jong blai bat nginya pet aga ne ka por na ka wei ka benta na ka tin ka jong blai ba ka ta ka long na ka shiti ka ba ningkong ka jong yon is ka nong ka ba san ka khot ka ba khat riu ter ter tin ju blai ka ong no la da no no ro de i lau para ba ngai ba da le pop ya ka pop sha ka ban yap un pan te u blai un ai u ya ka jingim ya kita ken ki ba le pop sha ka ban yap don ka pop sha ka ban yap Syapang kata ngam ongru un kerpat. Kabam hok baro kalong ka pop. Badon ka pop syakaban yap. Kabumut ka tin jublay ka ong bakadon ka pop. Kabalam syaka jing yap. Bakadon ka pop. Kabam lam syaka jing yap. Ong try kay kata ka pop. Kabam lam syaka jing yap. Ho ngitip ya gani ka way haba ngile pop ka tin ka jublay ka ong baka bainong jang ka pop ka dei ka jing yap. Kamut ka don bet ka bainong ha ka pop. Nono briu le pop la nono briu dan ka pop ka bamut ka bainong jong ka tai ka dei ka jing yap ta kai ka pop ka dei ka ta ka jing pen khan hukum ka pop ka dei ka ta ken ka ba ngi le persha i ka tin ka jong blai ka pop ka long ru ya ka ba ngi klem le an rei na marung ngila don lu pa ka kum tangi long pop ken ka dei ka pop ten rai ya ka ba mo ngi kren ba kalawan hiar nadu ka por ka jong adam ta ding ta ka tin ka jong blai ka ong don bahok don bahok baro ngila le pop bat ngila dole na ay ka buram ka jong blai don bahok don bahok la dau ong ba ulong u bahok ka bamut i usukor no ya di ong ka tin ka jong blai don uno nuru u bahok ong ka tin ka jong blai dei tang u blai u bahok ba tang ma uhi u bakhot u bre baro u dei ken u ba jaklia u baladon lupa haga pop tadeng ta ngi sngo thu ine ka way balada ngi don haga pop ka bamut ngi haban siu ya ka bainong jong ka pop ka balong bet ka jing yap tadeng ta ban lat na kani ngi don kam ken ban kala ka bamut tadeng ta nga sngo thu ya kani ka way baka don ka pop ka bamlam sya ka jing yap ban kata ka pop ka bamlam sya ka jing yap ka dei tang ka ta ladangi wan no ban kala ka bamut kamu lada udan upara banget ubale pop kerpat duai na kamta jeng baun kala ka bamut hi ubleu yo snow lada duai ubahok lada utau bri usnow thu bo le pop baru kala shisha yo diang ye ke jing map na ublei tadeng ta habu yo diang ye ke jing map na ublei lada ulale pop kan nuru kata ka pop ju kamla ban ya lam yu le ne kanamla ban peniap ye uken tadeng ta lada ngi ngila le pop kat no ru ken ma ba ngi wan sha ublai da ka men sim jong ka jingkala ka bamut da ka men sim ka ba shisha hau trai da ka men sim ka balwet da ka men sim ka ba pret wong trai ngatip ngalong unang pop men map yanga tadei hang ta ken ba trai map yangi but la ngila le pop kat no trai ong anam pen ram shu yipi ngala pen kesan ken yipi ken ma ken ka wei pui breu udan yikini ki nature ki jong u ka nature ka banin kong kalong ubau breu udan ya kata ka human nature ka jong u breu udan ya kata ka jinglong breu ka jong u tadeng ta don ki breu ki ba sbun don ki ba khapnap ki don ki breu ki ba bha don ki breu ki ba snail ki don ki breu ki ba don akor don ki breu ki ba klam akor bakum kita kata ka dei ka jinglong breu ka ba breu udan henry nalor kata ka human nature ka don sa kata ka sin nature ka ba breu udan ubriu la don lupa ha kata ka pop ba namar ka pop ka pen mi ru ki so jong ka pop tadeng ta la dangi puli galatia kal nong ka basan ngi i hang to ba ka don kita ki so ke jong men sim ba ka don kita ki so ru jong ka do ne ki so jong ka pop tadeng ta la dangi dang don ha kata ka sin nature ka jongi ka bamut hi nginam la ban yele persya ya ka pop ka nyon ka pop ka de ka kenrat bo ni ubriu ha ban syuko ngo ba ya ka ba ka pop ka ong le ne ke ba ka pop ka pha
Tadeng ta filaji ubreu. Ubakwa banjat yaladi Ndan we ubreu ubakwa banjat yaladi. Tadeng ta lada fi ubreu. Haba ule gano kapop umle daga jing sngobha. Lada ule ru pini baka don bet daga jing penbor nakata ka bor ka bashalendat ka bor ka jong baman. Tadeng ta fini ubreu bodi kiat finam bu di kemen. Fini bu shri kuban shwa bu undi. Tani fini bet bo ubreu habule gano kapop pini bet ya kata kadur ka basngosi. Dadap le kata le ta unang sngosi shisho. Tadeng ta kapop hi kalambet shaga jing sosi ka pop hi kalambet shaga jing yap. Kata gadai kata ka signature ka ubreu udan. Kadan sa ka waypat. Bagata gadai ka ubreu udan kam ya kata ka divine nature na ublayken. Tadeng ta kambang ong ipi mene lada ubreu dang dan ha ka pop. Ubreu hi uhap sa ha ka pop. Bat ka ni ka pop kan lam yu shaga jing yap. Takadaw dan kam ya ka jing kala ka bamut bat ha ubreu kala ka bamut ka wan ka ni ka divine nature. Kamut ubreu kala long utaw jing tao ba thamai. But haba long jing tao ba thamai lasan syari u lanya yu daumen sim ba ko jong blay. Tadeng ta bola yo ikane ka divine nature la ka jing yalam ki jong baman ho ngakwa banong ifi ki jing pensoi ki don bet kita ki jing yalam jong ni ka perthai ka don bet tang bala dang idon ya ka ni ka divine nature mdei shu ba kata kan long kenrat halor jongi rengi long kenrat halor jong ki na man ngidon yu kenrat ha ka jing im ka jongi ba uta u de men sim ba ko u jong blay. Ubasan syar gi tadeng ta la fi dang page ki Facebook teng fi ki dur jaklial ni fi page aga internet fi page ke dwan ki dur jaklial haga do clip mat eu masim ba khoi ong nai page but pipila be ban delete no ekatul ne ban scroll no shawel ne ban off no ekato ban page no shakaw henre ubreu la dang don ka pop unom la ban le persya ekata na maru de umrau jong ka pop henre la yo ya ka jingkala ka mot la la yo ya ka bor ka jong blai ula banong ya ka pop banong ho yo try tadeng ta kwa banong ifi ka ni ka sngi ka bamenta la fi kwa ban like na ka pop kadai tang kata fi pediang yo Jesus Christ ka snam ka jong try ka sat ka pop ka jong fi ka snam ka jong try ka pen khot ya fi ka snam ka jong try ka pen long ifi ubreu ba lui ubreu ubala pen ksan hakmat jong blai ba fin long ru ubreu uba job na ki jing pen shoy baro tadeng ta la fi la le pop kan no ru kata ka pop ka jong fi kanom lami fi ka jing yap la da fila kala ka bamut ken hakmat jong try tadeng ta ka dei ka pore fi fin kala ka bamut no ka dei ka pore fi ba fin yat no bo try ho fil IT la di le se don preng jong fi fil IT de ki snam how soitan nga snow kala dei ka pore fi fin IT no how try nga nget ya kata ba fila thach ban em ka pop nga nget ba fila ngia marka ju ka ju man laga sngi kala pen ngia ga GM ga jong fi I know ya la ka jong ka jing im ka jong fi show try but la da fi don no try ka jing im jong fi kan long we ka jing im ka ba comment ka ba long exciting ka ba sngo bang hado kata man la ka sngi utrain pen thamai ken ya kata ka jing comment ka jong u happy ka jing isn ai ka jong ur kan thamai man la ka step ka jing im jong fi ba ka jing im jong fi kan long ka jing im jong kata ken kabadap kabisilay karay Jisu ang awan ban ay ka jingim pafinyo karahay ru ikata tadeng ta habang yo try Jisu ngiyo ka jingim kan kabadap karahay kanamdan kano ka jingduna kanamdan kano ka jing snoleng ka man sim marngidap da ka jing kemen ka jong try tagadon ka pop kabalam siya ka jingyap lada ubreu kala ka bumut bat kadon ka pop pat kabalam siya ka jingim tadeng ta lada ubreu kala ka bumut nga ay ngo yo try compare filong kan no kan ka sngi compare filale pop kan no henre la pipi penrit akmat jong try utray ong hoy nga tip filale pop henre kan ka pop la fi fila kala ka bumut kanom lami fi sugar jing yap ngini dwai hagan ka sngi ka bumenta na ka benta jong fi try ni ka pon nga kerpat nam tan ki khon ki jong me don preng ki shibon ko try ki bakwa ban kala ka mut ki kwa ban lach na ka pop ablay hagan ka sngi aga kerteng ka jong Jisu nga kren bakin lach no na ka pop ki wan na kamat jong me ki kala ka bumut me pendap ki do men sim khot na ka bor ka jong me but try ma ai ki ka jing ka arsin ha ki ko try but try ha ki yo ka jing ka arsin ki yo ka bor ka jong me ki yo ka jing pen sle ka jong me ki yo ko try ka ta ki ikhtiar ka jong me ka ba ki try kim nom long mrau shu ka pop nrekin long ko konrat kita ko try ki ba lach luj ha me ngadwai nga khui ni ki khon ki jong me nado ni ka sngi ko try kin yo mat ya ka bor ka ba thamai phila ban ya dwai bat ngaru ya ka jing dwa ong try Jisu nga phla ba nga long unong pop try wan ha po ka donut jonga ngalangia ban im ha ka pop ngalangia ban im ha ka ni ka perthai wan ma me ko try yolot ma me yanga nado ka ni ka sngi ka bamenta ngan bot ya me
maaf yang try hagar teng with Jesus amen amen try lawan ke jim ke jong fi try pen thamai fi but fin long kita ke jing thau ke ba thamai na do man ta ke sngi fin nam ba be sho fin yo ke jim ko ba bam jikot but fin yo ken ya ke jing pen slek fin long ke daw ke jing ker khui ke ba bon ke men sim try pen non kambor ba fi kubleshi bon ngin sekendo pat amen